Kaseng samla hima langren haka jayalam uba blooding well langren haringkat bat kidukot ke executive committee haka arpusau tari unai wing arhaja arpusan kila lejban bo yaki jingken tho shaka office rekam u joint secretary in charge ilaka Kakasi Hills Autonomous District Council halor ke inquiry report jongsnam arhaja arpulai halor ki jingken no le bakla us iem balasya penhiar kat shipor upa iem nang te sings iem yong. Habakran sigilat pathay kubor uba blooding well ule thu hadien baka council kalapha shaka seng samla ban ai ka jingkan tho halor kani ka kaiphat bala deb bishat kumta nakalyang joka seng samla ru kalawan ban ai ka jingkan tho halor ki kattu ka nitli ki mat bakim hun nakatei ka kaiphat nolor kata ula kerpat ya ka council ban pej bha bat ru ban ai ka jing bishar ka bahok kat kumba ki khun ki hajar ka himalang ren ki thrang ban yo dan kalian ka jongi ka seng samla himalang ren ka bete bat ka inquiry report kabaya nadu sem apply te konsil kalapha sangi wa mentakasni wan ai komen ke jongpi tena kalian ka jongi mentakasni lawan submit ya komen ke jongi hakaba yadai bakane inquiry report wat nakalian ka jongi ru sani ka konsil ya ka kaba ka konsil kan ai karai kaba phatam naga penta ka jongi kun ke hajar jong himalang ren kan nomor ladang page pangkane inquiry report kidan ki katu kan ni point ke pomsai ka bede kata nakalian ka jongi ngilak submit ya kan report ka komen ka jongi aku beda bak report bat nisani aro konsil bakan ai ke jawab kidon ki case ki bangi yakhi na dusan arajar polai aku beda bat ban suspend no yu pa im nangte te ka inquiry kala yak nanta la kuma katu kan senam te nakalian ka jongi spil enti be Jakarta bangi yo ya da ya kata ka jawab bokha bat ka keban yang bukan ke hajar coba malang ren ban ai case te inquiry kala kun mentangi up tangi ke last report pada nakali konsil tu kalau kot ini kasih semula banyak air komen ke hadu tapi dari kota habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya